nga aingo yublay haganiga por namar bangayo ikaniga lat ban ya keren ikaniga ktin ga jomblay ngit scam golong ga jingir khu nam ta jong pi ve pi gi basngap ikaniga khubor ga jomblay nga ai kublay ro ipi baro ki ba sngap ikaniga khubor haganiga por ka bomanta ngit scam golong ga jingir khu nam ta jong pi ve pi gi basngap ikaniga khubor ban nga kwa ba pinda sngap ha ikaniga khubor ga jomblay haganiga por ka bomanta dang don jingma amni em yaki bale yaka pop klim don jingma amni em yaki baklim kata ka de jingkali babun kibru ki kali yaka ni jingkali ki ong haturang don jingma amni em yaki ta bale yaka ta pop klim don spon ba kibru ba hadin pikila hap akan ka pop klim kimla shuk ban yeng ban ya kamtam ban phai shublay lambaga jingdwai ban shakriyo blay ban ya jaling ti jong blay ban pensgo bahayo blay ban lech jing senglang namar ba haba kibruhi ki hab hagani ka pop klim ondon shibun ba ki bru ki ban kedok ti ki bru ki ban pekpo eki kibru ban keno eki kibru ban keren daki babonjai ki genten bat kitu kibru ki bahab hagani ka pop klim ki balle gini ka pop klim ki don ya kata ga jing snow kata ga jing snow rem kadon ga jing penrem ka ba kraw palat hadu kata haga jimut berkhat haga don ka macim jongki bat don na pedeng ki Priu tang naga daw paki hap kani ka pop klim kila le no yak e ka bakim day ban le don ki ba penkut ya la ka jong jing em bad don ru ki bom tre shu ban mi shabar bad don ki ba sakut be kum tu kum ba kilong kim tre shu ban phai shu ble kim tre shu ban le chi jing senglang kila don kata ka jing le ran namar ba kila hap ha kani ka pop klim oi ngit scam kalau kumtahi na marba compare kanu ka pop ka bangi hap larangi hap hi haganu ka pop ngit scam ba ngisngo thu be gedon ga jing khia gedon ga jing le ran gedon ga jing penrem ka ba khraw palat hagani ga jing ga jingi ngisngo ba ngimla shu bangin yeng naga jaka ka bangi ngidon ngisngo ba ngimla shu ban doi ban phai shu blei na marbala khia palat kata ga pop ya ka bangi ngile bat usaitan hukum kata kapor kat bala upasyang ban penrem yang IP ban penrem yang IP ban keren yang IP dagi babonjat langba ke jumjup khat langba ki parlok ki parjor ke junga ke jongpi langba ki brew ki bawan ni ke ban keren yang IP ngin pej na ka khtin jomble hato don jingma ni em ya ki baklim lani ki bale ya ni ka pop klim Keketin jumlah ke ong lan ngipule ke gospel uyonis kelnoba pra lan ngipule duk berkhot ke baar hangni haduk berkhot ke ba khatwe ngiyo i hangni ba kini ginong tho bat ki pharisi kilawalam ya kini ke brew ya ka bakil lalap ya ka hagapor bakadang klim bat apa kini kinong yalam niam kilawalam ya kani gebru ya ka bakila kem haga baklim kilawan ra ka hujus quest kila ongro ha hujus quest bakat kum ga hukum jong Moses lada lab ya kibru kiba le shisha ya kani ka pop klim onlan themma hadu bandayam bat kata ga de jing shisha balada lab ya kinu gebru kiba klim kat kum ka an jong kijiu dei manlan themma hadu bandayam ya baro arngun bat ngioi hangni bakini kinong tho bat ki pharisi kila yalam kilawan ra ya gani ga thai ga baklim ka balale ya gani ga pop klim ya ga bakilap ka kapor bakadang klim bat ngioi hangni kilawan ra ya ka hujus quest bat ka ga bajia hangni ngioi kolong ba kat bagidang kli jingkli hujus quest kat bagidang kli jingkli hujus quest Niyo i hangni ba ujis kres uklem jubam bat ujisu haga bakhadu ujuba baduong manu dap deng jong phi ubaklem pom
tolan themma nongkong yaka bat ka ege bangyo I hang ni kalong ba omdon manut palan themmau namar ba kisngot hu yelade bakiru kilong kibru kibapop kumbang ong mantanya phi ba abangi ha phagani ka pop klim kibru te kin kidakti kibru te kin lan themmau ngai phi ka jinglam themmau hagani ki si kalong daki kitin ki junga ki jongphi dagi kitin ki bangyo snow na kibru kini ki baha phagani ka pop klim ki sha lan themmau shisha ka jinglan themmau ko dong dagi dagi kitin ki le jong kibru ki bahar hukum ka jinglan themmau ko manayeng na sem bat ngiyo I hang ni ba ujus ka sulda ban kren haba ujus ka sulda ban kren kini kimnot balan themmau kila sngau kendo og tin joble kala don kata gajing kata tin ni ka ba ujus ka sukren namar bagi sngau tho ilade bat ka ege bangiyo I hang ni ba kini kila penrem ya kan ga gathai namar bakala le ya kan ga pop klim kini gino ilam niam ki penrem ya ka namar bakala le sha ya kan ga pop klim hare ka ba sngau tanat hang ni ka long ba ujus kres uong ya kan ga bru ko bru hang no kitu kinong mudui jong pha omdon bal penrem ya pha kini ka gathai kilo jubab kali thu omdon atrai bat ka basngau tanat ka long ba habakum kani ka por ba kani ka ganthei kala sngau ya ta ka jing sngau hapo ka jimut chaka ba menta ka sing kala kut ka chim jinga ba menta ka sing ala ngan yapno hangni namar onlan themma ka re habakum ka ta ka por ka basngau tanat ka long ba uchisu ong ngaru ngam penrem ya pha to khele no bat to wal le pop show hi ka ege bangi I hangni ka long ba ujis kres uklem penrem ya kani gengthei ga bale ya kani ga pop klim bat wong ka khilet wale pop show ka bamut ba ujisu ulama ya kani gengthei ujisu ula pelai ya kani gengthei namar uyoi ya ga dokno jongga jingkala ka bamut jongga gengthei uyoi shisai ga dokno jkan dok ka klimat ga bakiwan banwan ra ka klem bun kitien kani gengthei war hadin bekila lek na taga jaka baro kini gino ilam niam baro kini gibru kila lek na taga jaka la sa angta stang jisu bat kini gethai ki klem ya saj ke klem ong yo just kres klem ong ba ke shu ong nga klem le ka taga pop ke klem ya saj yo just kres re namar ba kini gethai ga sngot hu ile de ba kala le sha na ka pop bar kala sngot hu ila ga donut ba ka don kam ya ga jingma bat de tangu jisu ba yo ya ga donut jongan gethai ya ga jimut jaka bakani kan thega don kam sha ga jingmap bat ngit scam gani kan thega ledem khrup haki kichat jong tra just quest ka jingdem khrup chka kichat jong tra just quest ka jing skap jar chka klem da bon tien ka krentang skentin ka dei ka donot jong ga jingkala ka bomon bat kani kan thega le yo ya ga jingmap bat ujisul ula ong ya ka khilej wale pop show ka dei ga neken ya ka ba ngidon kam bengin yo lani ka ban ngidon kam bangin sngot ho la don na pdeng jung pi ha ba ka pop klim let's say ga wan ga jing penrem ka ban khia palat ga jing penrem ka ban khia palat ga jing len thamau jung ki bru she ga ji im jung pi akwa ban ongi pi balada utrai jiswes ula ban map yike gan thei ka bal hap ga pop klim u nganam penrem ya pha namar ka tin jung blai ko ong ba mo na Yonis nong balain ko pakhanyo ujisul wan sing ga perthai omi ga ban panrem yang IP Henry ga ban penkendo i ga ban ma yang IP dei tang soitan u panrem yang IP habangi ha ba ga pop ujiskres u klem rem barbor u penkendo yang IP bangin kejot na ga tu ka pop bangin mi bangin kala ga bomon la don na pdeng jong pi mentah ni pisngam ini khubor ga jong blai pile shisha gani ka pop klim bat pisngo ha ga dot not jong pi ha ga jimut jong pi ba omdon jing map sho kala kut gani ka jim janga pisngap na yeng na sem pisngap na gi janing jan sem na ki bru kala ban khia palat renga kwa banongi pi ka ktin jong bleh ni ka kren shai ba ka don ga jing map la da pi wan pa shisha sho tra juskes da ga jing kala ka bomon utrai ula ban map e pi compare ka ega ba pisngau menta ha ga jumut berkhat jong pi renga kwa banong pi yeng jot no na ga to ga jaka ka ba pi don wat sngap ya ga jing perem jong soitan wat sngap ya ga jing perem jong ki bru wat sngap ya ga jing perem ya ga jing kedok ti jong ki bru
wat pet ya kata, wat perkhat ya kata, wat pelit jimut ya kata. Rekok ngu ya kan ketien ke jonglei. Namar ka ketien jonglei hang ne ka ong ba ujisu klem penrem ya kan thei. Kemut ma ujisu unom penrem ya phi de lele. Ukwa ba pin phai shu daga jingkala ka mut, daga jing pai donut, daga jing jau umat da khamat mu. Bat ujisu ula ban map ya phi. Bat ka badon kam nam ta jong phi kalong. Wan ha ujiskus kum ba philong. Bat wat phai wat lei phai shu shedin. Namar hang ni ujiskus ong to wat le pop show. Khelej wat le pop show. Ujiskus ula pen banai ka jingmam. Uloin ka khelej ngange aku bakum kani ka por. Kani ka ganthe ka don ni ka jingkemen ka bachisha. Kalamat ka jingkemen ka jingsuk ha ka dok nu ka men sim chkai ka jing lai loin. Bat ka jingkemen ka ta ganthe ka mi na ta ka jaka. Kalong ka ju ha ka jim jong phiro ki perlok. Ada don na pedang jong phi nga kwang banong phi. Yeng na ka jaka ka ba phidon. Le ya shaprang. Wat sngap ya ka ega ba kibru ki kran. Wat sngap ya ka ega ba ki bahayeng sem ki kran. Wat pejru ya ka ega ba kibru ki pej shapi. Dagi khmat jengki. Wat penle jimut ha ka ega ba phio sngo na kibru. Wat penle jimut ha ka ega ba phio sngo ha ga jimut shapi ga jing pram. Ya ga jing kedokti. Ya ga jing bishar jeng kibru. Handre pen ko ngu ilade. Ha ka ktin ga jomble. Namar ga ktin jomble. Ka khlem pen ram ya phi. Keketin jumlah ke khot ya phi ba pinwan phai sho tra Jesus daga jingkala ka bumut baro bal ada pikala bumut chisha utrai unma phi namar keketin jumlah ka ong nagis thi jong yonis kalanong gabam nang kong ga khot ka bakhandai keketin jumlah hang ni kala da kren chai kala da ong ba ladangi phla yi pop jongi ulong ba yai ne ba hok ban map no ya kita ki pop jongi bat ban pen khu yangi nagabom hok baro ladangi phla ublei ulong bayai ne ubahok ban map no ban pen khoi yagi pop jong phi baro igen ka pop klim ban pen khoi ban ai byang sechin pat ga jingsuk yaga jingla lu yaga jikmen hakamat sim jong phi ban pen khoi lu di phi na kata ga pop baro ongan ga ktin ga jong blei ka ktin jumle ka ong chu na ga jingwa sam ga long ba ga balai pho ar ga khot ga ba san gane ga dei ga jing rwai gane ga jing dwai ga jong uni usem David u David hang ni ong ngala phla yala ka pop hame bat yala ka jingbom hok ngam siam le bure ngala ong ngan phla yala ka jing palat hautrai te me la mam ya ka jingbom hok ka pop chonga balai phim dwai hagani ka sngi balai phim yeng phi dwai phi ong kumba ong une u David ngala phla lut igi pop jong phi kamat jong trai phla lut igi jingbom hok jong phi baro wat buri wat ka wero ka pop phla lut kamat jong trai Pinyo iu try un map ipi. Timila map yaga jimbom hok jonga ong u David. Nangit skam ladwi plalut daga donut baro. Utray un map ipi. Bat bahaba utray un map unam kan mau shu yaka ega ba uladeb ban map namar ka ktin jumle ka ong Hebrew long bashpau kan khot ka nyew. Haba ublei uladeb ban map unam kan mau shu yaka ega ba uladeb ban map. Lada wan kanu ka ba pen kan mau biang ipi. Haga jimut pi let's say gibru ngakwa banoi pi kata kam de ke bawan no ble let's say kata ga de bawan na jimut pi let's say kata ga de ke bawan na gibru leni na usaitan re uble unom kan mau uno skau tanan hiru bani kren ni ga bala dem ka badon kam ni pi kalong sngo thu ba ye pi lama bat ka badon kam wat sngam wat ple jimut ya ka ga ba gibru gi ong yai be chaprang shakri yo ble pului ba tin juble lech gi jing senglang ngangit skem ublei un pendon kami pi nam taga burom nam taga hima ga chu namar ba ublei bunsin u pendon kam da kita gibru ki balalai shan ga pop namar ba gibru ki balalai shan ga pop kimle rain shu banyalam ya ga gospel ga jong utrang Jesus ngakan mau na ga tin jublei no yonis kal nong basao ga tin jublei ka ong don ka we ka kan thei ka ta ga ni ka dei ga nong samaria kini ka kan thei ru ngait skem ka ha ba ka pop klim namar bakadon sangut ki tengah regitaru kimdei gi jongka ki gi jongki bru kumut bakala ha baka pop klim bat kini ka kan thai ka tin jumlek ong nadu ka klimat ga bakale siem bar utrai Jesus la pelat ya ka nakata ka pop bat kini ka kan thai ka la kalalong konong yalam phiru pinlong kita ki nong yalam nam ta jong utrai Jesus la da piwan pha shu utrai Jesus
la pi shem shai ye ujisu ga jim chpi la di mat da pi mat shai ga ta ga jimap ga jung tra Jesus Christ ngangit scam pin long kita ki atiar ga jung tra Jesus Christ ya ga bani alap ya ga hima ga jung blai ya ga bani alap ya ga gospel ga jung Jesus Christ shagi babun ba ki mit sing ki ba kodor ki ba don kam yo tra Jesus Christ wat ngap ya ga jing perem wat ngap ya ga jing bishar jung ki bru wat ngap ga jing kren jung ki bru yeng jot na ga chika ga ba pi don utrai udon hangne ban ma pan kho ye pi nagata ga pop ka ba pi ha palalut chutrai yam khmat jong trai utrai udap la ga chima mta gi pop jong pi blen kar khu